nga ai khu blai ya phi baro kinong pej pat kinong snop menda ka janmiet tongin ya pej ki khubor ki ba kham kong san hak ba ya dai pat ke jing shapen shi tomben ki kristan hak perthai baro kawai ka jing shapen shi tom ki kristan klanang kiu kan banang mi ki si ladon hadu laispa pra million kibriu kila shapen shi tomben menta tangho snam arajar arpun riu hadu 100,000 praspa saupo khandai ki kristan kila syak penyap ka sop sahara afrika kadika wei ka jika pedeng ka basya la ben bahaya ki kristan kiri ki bamlin bah ban penshitom ban lebeng ki kristan ha india ka foreign contribution amendment bill arajar apun riu kalanang wengding ane penklan shushu ya ka jing pen shifting ya ki kristan kada ka ba perking shushu ya ka hok pat kamon lai lot hapo nigeria hau snam arajar arpun riu kumbalai hajar saus pa khandai pho la shap penyap kai la shupniap kaya ki kuma penyap ki belang ki mosi hapo North Korea banlong kristan kalong ke bashitom hadu kata-kata tang namar balong kristan la ban sya set patok bat la ban sya penyap ro hari Somalia kristan kila ban sya penyap da ke bom shno hapo Pakistan labu ya ka ain kren ben blai ya gane la target tangi ki kristan katastik kebiang kewakiyalum lais pa pro million ki kristan ki ima prengga jing shapen shtom go kraw sawajar praspa sab khna ki kristan ki sa shapen yap sop sahara afrika kari kawai ka jika pedang jong ka jing shanyon banyak ki kristan kumalai jan ruspa lai par ki jing mane bat ki jingdan jing am la shapen jot kumba arlak arp sahojar chispa arp khandai ho ki kristan kila kala klaming klamsam ki kala refugee bat kila kala shabeshno oh kalong ka ba hadu kata balong kristan ban bot kiu jisu kolong ka ba hadu kata henry ga ktin ga jing blai kong tuk sut ya ga khnop ka bakim ka ban lam shaga jingyam shibon ki kum kwa dan sut dilun ki bakim henry kwa shaga ndi ka bakulot ka bayalam shaga dujok kule shibon